Pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba peit ïa une u channel. Bad ha kajuh ka por nga ai khublei ïa phi. Sngewbha ïa like, ïa share, subscribe, sa ïa comment ha ki comment section jong phi. Ki paralok baroh, khnang ba ngin nang ïoh ban pynmih shuh shuh ïa kine ki jait khubor. Te kawei ka mat kaba nyngkong shuwa nga kwah ban kren. Naduh ba mih ka VPP, ki shna ïa ki ïew, ki pynheh ïa ki ïew ha kino kino ki rynsan social media bad ha kino kino ki jingïatai, sa tang kita ki ai jait kpa bad ki ai jait kmie. Hynrei phi la klet ïa u bar jylla bad u mynder ri uba wan hiar thma ban shongkha ïa ki kynthei Khasi. Hato phim ïohi? Balei ïa kata phi buhrieh khop khop shadien shakyndong? Ki bun ki mynder ri bad ki bar jylla, wat ïa ki mynsiem jong ki khun ka ri ki dang pynïap na kine ki shi sngi ar sngi ruh dang lap ba ki don kti ha ka kam kaba pynïap. Ha ka jingshisha ka la dei ka sorkar ïa kine kiei kiei ba kin leh. Nga kyrmen ruh kin poi haduh ki tyndong shkor, haduh ki tyndong khmut jong kita ki nongïalam, khnang ba kin sngewthuh. Balei ka jia kumne? Bun ki shah hiar thma da kaba shongkha, wat ïa ki mynsiem ruh ki dang leh ïa kiei kiei kiba pynsniew. Ngim don jingshngaiñ shuh ha la ka ri. Hato ka jingshisha ka la dei ban pyrkhat da kawei pat ka jingmut kaba thymmai, ïa kaba la dep ka mut kan ïaid kumto? La sdang ban pyrkhat noh da kaba thymmai, kiba shongkha naduh uta u bnai, naduh uta u snem, bad u mynder bad u bar jylla ki la dei ban duh noh ïa ka hok Khasi. Ki la dei ban weng noh na ka thup Khasi, namar ngi ïohi ba ki la jlei palat kita ki jingsniew. Hato lada ïa kren sha kata ka ai jait kmie bad ka ai jait kpa, ïa kata ngin sa ïa ïaid da kawei pat ka lynti, ngin ïa kren hadien, namar para Khasi ym dei ïa ngi ban buh ïa ka jingeh kino kino. Ka jingeh kaba khraw tam ka long kata. Kane ka ïew jong kito ki liang kiba kwah ban pynkhraw, ban pynkyntiew skong ïa ka sorkar, ki thaw ïa ki lad kynti tang khyndiat, ki woh ïa ki nia ki daw jong ki. Wat nga ruh nga shait ïa nia bha bad ki. Wat ki tynjuh hi ruh ïa nga. Wat haduh ki kyrdan DR ruh ki dang wan, ki graduate ki dang wan ïa ai nia, ai daw ïa nga ban woh nia kumno. Hynrei ha khmat jong nga lada ki don hynñiew ngut, phra ngut, tang shiphang, uwei hadien uwei, uwei hadien uwei, u la mih noh. La ha kino kino ki jaka ruh. Namar nga ïeng ha ka nongrim bad ka jingshisha, ngam ju kren ïa kaba ngam la shem, ba ngam shem ïohi ïa kaei ei kaba la jia, kaba long kaba shisha. Ngam ju thaw ïa kino kino ki jingkren kiba nga shu thaw da ka jabieng. Namar nga jubab ïa ki, hato ma phi lada phi shah shoh shah bom ha u bar jylla bad u mynder ri, sa ka aiñ kan kem bad kan pynshitom ïa phi, phi sngew kumno? Ki ong em, kumta te ym long. Kata keiñ nga ong ba ngi ïohi keiñ ïa kita ki jingshah pyntraha. Ba ngi la shah shoh shah khum ha la ka jong ki kpa ki kmie kiba don ha kane ka jingsynshar. Na kata ka daw keiñ ngi hap ban pynsngewthuh. Hato kumno kata ka jingsngew jong ki briew kiban, hato katno kata ka jingsngewthuh jong ki kaba ym pat kot bor ïa kaei kaei kaba la jot kaba la pra. Ki dang kyrshan bad ki dang pynksan beit. Wat lada ngi ïohi ïa kiei kiei kiba sniew, ngi dei ban kriah noh. Nga kynmaw mynshuwa ha ki por lada nujor, tang ha ka football ka jingïashah bad ka jingïadon liang kaba la palat, don ki por haduh ba leh khajia. Hynrei ha sngap ngan ïathuh khana ïa phi. Ha ka por mynshuwa la don kawei ka team na ki kylleng kylleng ki shnong, kata ka tournament ka la shim. Bad kata ka mut ba kino kino kiba ïoh ïa ka jingjop kaba khadduh ki mut kin rah ïa kano kano ka prize. Hynrei ha kata kawei ka sngi, kata kawei ka team ka la ïaid shaphrang. Ynda ka la ïaid shaphrang bad ki la i mai ka, te ki la pyrkhat katei pat ka la ïaid. Ngan ym ïathuh detail ïa kino kino, ngan ïathuh i point, tang tang i point khyndiat khyndiat. Ha kaba kut poi ha ka semi final, la dep shadien ïa kiei kiei. Te kata kawei ka team ka la pyrkhat u kol ba triem, ki player ruh ki long ba triem, ba i ma ban ïakynduh semi final bad kane. Kata ka dei kaba don shisha. Tang ba ngam kwah ban khoh kyrteng, khoh khmat, khoh khmut ïa kano kano ïa ki daw ba. Te hadien ki tip ba utei u kol u dei uba triem, kumno ban pynlem ïa u. Ki ïoh da kawei ka buit ba kin thong noh da ka bai khor bad ka bai sngi. Ki ïakynduh ïa u namar ym ïa jngai ki shnong haduh katta katta, ki ïakynduh ba shaba trei shaba surok lynti syngkien. Bad ki la ai bai khor bai sngi ïa u bad u bapli ha kata ka por. Haba la ïakhun bha, u la leh mynleh kum bym ïohi ïa ka bol, u la leh kum syntuid kum aïu bad ki la ïoh thap, la shah thap suk kata ka jingïaleh. Te namar kata uta u la jah burom haduh mynta ka sngi, un ym mih pyrthei shuh namar ki la tip, ki la shem ïa ka daw ba u dei da ka jingmyntoi bad da ka jingbam klop jong u, u la leh bad u la rem bad la jah burom haduh mynta. Te ngi mynta, ngi kum ki nongïakhun na ka bynta ka bha ka miat, hato lada ma ngi ki trai ri trai muluk ngi ïa shah na kiba leh ïa kiei kiei kiba sniew, hato ym dei ba ngi long ki nongdie ïa la ka jong ka jaitbynriew? Kumba uta u die ïa la ka jong ka team, u la leh thok, u la leh shukor ïa la ka jong ka team, u la poi sha ka jingrem bad u la poi sha ka jingjah burom. Wat ma ngi ruh lada ngi leh kumta, ngin long ki nongdie ïa ka shnong lane ka jaitbynriew lane ïa ka team. Kumta ha ka ri jong ngi ruh lada ngi leh kum kita ki kam, ka long ngi dei ban pait bniah bad ngi dei ban khmih bha ïa kiei kiei kiba pher bad kiba bakla. Te lada haba ngi kynduh bad kine ki nongïatreikam, ki nongïaid jong kine ki NPP, ki ong bad ki ai jingkylli. Hadien pat ki ong, ïa kata te bakla beit, nga ong ïa kum ïa kita ki daw bah, ki daw san kiba don jingïap bad kiba don jingma, ym dei ban bakla. Na ka bynta u mynder ri ngin shah ma ngi bad ma ngi ngin long mraw. Ym dei ban bakla, kynmaw bha ïa kata. Bad ngi shah die, ngim dei ban shet kylla hi ruh ïa la ka jong ka hok. Kumba kiei kiei kiba la ju jia mynshuwa, to pyrkhat da kaba thymmai, ym dei ban shet kylla ïa la ka jong ka jingsngew. Haba phi pynkhraw tang ban shna surok ban ïoh scheme, hynrei nga ngan ong, wat ki nongrep bapli mynta, kito ki hali lyngkha kumba ngi ïa ju pynshna ka sorkar mynshuwa mo. Mynta ngim ïohi shuh, ngam tip na kaei ka daw. Mynshuwa ba jot ba duh ki hali ki ban ruh ki pynshna ki scheme kito aïu aïu. Ngam banse khlem da kren. Te phi ïa bieit ïa kiei kiei. Khmih bha mynta, wat u nongkyrshan jong ka NPP ruh, uba la kyrshan bha ruh u dang ong, naduh ba wan kane ka MDA, ngim ïohi shuh ïa ki jingroi jingpar, ngi i beit tang ki surok ki lynti syngkien bad kito ki factory kiei kiei ba pynmyntoi. Hynrei ïa wat tang ki ban ki hali lyngkha kiba jot ba pra kiba shna thymmai ruh, ngim ïohi shuh kumba mynshuwa hapoh Soi, hapoh ka block. Te leh kumno? Te na kata ka daw nga kyntu ki paidbah, wat nym sngewthuh bakla ïa kiei kiei, namar ba ki tip ki thaw ki lad ki lynti kumno, tang ba kim ïoh daw ïoh lad. Namar ba ka VPP kam shym la shoh pynmynsaw ïa phi, kam shym la leh thok ïa phi. Hynrei ngi dei ban bishar bha kito ki wanrah ki skim kiei kumno kumno. Ngi dei, lada phi dei kiba tbit shisha, phi dei kiba satar shisha, nga pynrem jur ruh ïa kito kiba mih social media ban pynrem ïa kini ki bym pat shym la synshar mano mano. Hynrei da ki buit aiñ khlieh buit jaituh jong phi, phi la mut ban pynshoh bieit ïa u paidbah, hynrei ngi sngewthuh. Namar kam pat don ha kaei kaei ka lynti jong ka jingsynshar. Te phi tip hi, hato phi kumno phim lehraiñ? Nga beiñ lang ïa baroh kito kiba mih khlem da khoh khmat khnang ba kan ym slem. Nga beiñ lang ïa phi baroh, nga pynrem jur ïa phi baroh kiba mih ki ban condemn. Hato phin condemn ïa uei uei u briew uba phim shym la phah kam, ka shong hok mo? U bym shym la shoh ïa phi, u bym shym la ïakhat na u mynder ri, u bym shym la leh kiei kiei, u bym shym la ïa kyrsum lang bad kita kiba sniew bad kita ki kam pynjynjar na bynta jong ngi. Te phin pyrkhat hi, khnang ba sa shisien shuwa ba ngan pynkut, to leh bha shuwa na ka bynta u trai muluk bad u trai ri, u trai jylla. Kumno ban ïada na ka bynta kiei kiei ki jingeh jong u, thaw ki lynti, thaw ki lad, khnang ba ngin lait, ngi ïohi mynta ki bun ki briew kiba la shah hiar thma bad ha ka kam shongkha shongman na ka bynta u mynder bad u bar jylla. Ngin thaw da kawei bad kaba thymmai, ïa kiba sdang thymmai bad ngim dei shuh ban ailad. Ïa kaba la dep ngi la ailad, ka sorkar ruh ka ailad katba mon. Mynta ngi dei ban pyrkhat la long kaba lah, ngin thaw da kawei pat ka lynti. Ïa kiba shaphrang ym dei shuh ban ailad ïa ki, ban pynkut noh ïa ka jinglong Khasi jong ki, khnang ba kin ïa sngewthuh, kin ïa pei shkor. Wat nym ïa boh than ïa kita kiei kiei kiba tang i khon tham i ïap phi la pynbna baroh. Hynrei haba ïap kat u masi kat u muid u hati, phi set khmut, phi kyllut. Te na kata ka daw nga kyntu ïa phi, ngin ïa kynduh pat ha kawei ka por. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.